ni ai ngu U Blei kan ikalat ka bo punyo yangi kumne lading step ingin tay yakan ka duan ka jinga slok ka jongi bat kumju ka jinga slok na Ka Ktien ka ba im ka pran bor ka jong Blei ka jing khu Blei api hakani ka por haka kyrteng ka badan bor ka bathiang tam ka jong try ubalong nong pnim nong siu spa jongi U Jisu Khrist ka step ka ba kamen yapi bat ngis ngongu bo Blei ulakli bat ingi na ka jing thia ka jongi ngilong kumni ka ngilong kam de ka jing klan kam de ka jing start ka jongi rei ka de ka jing ye ka jing ai ka jong nong pnim jongi U Jisu Khrist ka jing slok hakani ka step na Ka Ktien ka jong Blei ka bangala shim ka wei ka benta ka bangila ban shim na ka jing ruai sam ka ba chispa lai po kundai na ka khot ka ba ar pho lai Ka Ktien ki ba ong kumne tu yet yanga au Blei bat tu tip ya ka do no jonga tu tenju yanga bat tu tip ya ka jingmot jonga tu Blei Un kerku ya ka ni ka basngap cha skor Ka Ktien ka ba im ka jong en ye let show Blei ha ka jing duai ko pa jongi ba peneng yiwan hajan jong U Blei u ba khoj U Blei ba janai U Blei ba hok bar Blei bam ji eno e ka jingim ka jongi isngongu e ka ni ka por kumni laring step ko try bangin yo ban sngap ban cha skor Ka Ktien ka ba im ka joma ka balong ka jingbam ka ba kynja mynsiem ka jongi na ka banta ka ni ka sngi hi baro ka wei idwai ko try ka ba man kerku yangi ki ba pe lemba jo ka ni ka good news tv ka jingseng samla jo ka sinat ka joma iarap kan ko try bang yo sngowi Ka Ktien ka joma ka long ka bor na ka banta ka jingim ka jongi kerkuru ilo daw ilaw jong shakri padang ka jing tolot ki ba pon pen kentang ya ka wei pa ka Ka Ktien ka ban mi na ka shintur ka jong u padang ya kini ki jing duai nia panru da ka jingai haka kyrteng ka jong try u balong nong pen im jongi U Jisu Khrist amen kini ka bentan Ka Ktien ka jong Blei ka bangala pensngo na du ka sedang na ka jing ruai sam ka ba shispa lai po kundai na ka khot ka ba ar pulai us em debet hau ba bo tho e ka ni ka jing ruai sam us ngau thu kan diang ba Blei u ba yo i lut ye ki ka ba shapo ki ba shabar jo ka jingim ka jong u us em debet us ngau thu kan diang ba Blei yo i ki pop i ka jing bam hok ya ki jing bam man ki jong u baro bat lemba ka ni ka jing ruai sam u kwa ba Blei un tenju yo u kwa ba Blei un yet yo ba kwa ba Blei ru un yo i yo kum un nong bishar u ba hok bat us ngau thu ba shisien ka sngi U Blei un sa bishar ya ki jingle ki jong u baro labha lani ki basneo en re hashwa ba Blei un bishar kat ba ka jing bitar ka jong u wan kumni kum ba ulong ban ngis ngongo ba usiem debet upendan kam ya kini ke lai teli ki Ktien ka baningkong ka ba usiem debet upen kan mau kalong tu yet yanga a U Blei bat ka benta ka ba ar ka ba usiem debet upendan kam kalong tu tenju yanga a U Blei bat ka balai ka ba usiem debet upendan kam kalong tu tip ya ka jingmot jonga bat lemba kini ke lai teli ki bentan Ka Ktien ke jong U Blei ka ba usiem debet udwai hakmat jong U Blei usngau thu ya ki jingle lat ke jong u usngau thu ya ki jingai ke jong u usngau thu ya ki jing sakma ke jong u na U Blei uba imbat uba shisha bat menta upet ya ka ba shapo ke jong u wat ya ladi ke jing dei ke jong u lembat U Blei lemba kani ke jing duai John Bunyan haka kot ke jong u ka bola ai kyrteng ka jing ya lenti u pilgrim ong ya kini ki Ktien ka jing duai ka penla yo brio baun omle pop bat ka pop ka penlong yo brio baun sange ban duai ni ngau thu haba ni kelat ban duai ka pop ka dan hapo jongi bat haba ngi bang ban duai ka penjngai yang ni ka pop us em debet ru duai ya ki bakum kini ki jing duai khnang baun yo i la ki jong ki pop khnang bon yo i la ke jong ke jing bamman khnang bon yo i ke jing le bam hok ke jong i baro ngin ya pe lyngkot ya kini ke lai teli ke benta ki ba usim debet ukar pat hau Blei ka baningkong kolong tu yet yanga uni nong ruai sam upha yo Blei ba un yet ya ka do not ke jong u upha ba Blei un yet ya ka jingim ke jong u yo la sakama na Blei yo la jingai na Blei yo la pet jingai na Blei bat U Blei un yo ban yet ya ka lenti ya ka jingim ke jong u kumba ula ongru akani ke jing ruai sam hi ka khot ka ba ar
Pusau kabau penkan mau langadon hakalenti jong bamman ya lam yang hakalenti kaba bam jukot kata kalau ke jing kerpat ke jong u bau blei un yet yo bau blei un yo i yo bat un wanlam pat yo hakalenti kaba bam jukot jing ruai sam kaba ar pun riu gat khot kaba ar ko ong yek ni ki kentien tu khmi yang atrai tu tenju yang tu yet iki khlai jonga bat ya ka do not ka jonga kata kalong ka baningkong kabus im debet ukerpat ya blei bau nyet ya ka jingim ke jong u kabar kabus im debet wong tenju yang usngau thu ba ka jingim ke jong u kidon shibon ki jing tenju laki nong shun laki jing ke ba bunjat laki jing khuslai laki jing jaumat ke ba teng teng wong apenji ke jing thia ke jong ada ki ummat usngau thu ke jing tenju ke ba bunjat ya ka jingim ke jong u ka ba kumu brio umla ban lat ya kita ke jing tenju Ritang gawai ka bos ngau kalong lamba kita ke jing tenju ka perang ya ke jinget ke jong u lamba kita ke jing tenju ka penjanai ke jinget dei ke jong u lembat u blei bat hakani ka benta ka baar us im david da ke jing slur ruang tenju yang bat kata ke jing tenju kalong ke jing perang ya ka ksiar ka ding ka berhembah bat awa mi nang ta kalong ka ksiar ka manla usngau thu baka dei ke jing tenju ka ban penjanai ke jing dei ke jong u lembat u blei Ka Ktien ke jong blei ru ka shithi ke ban kong ke jong pol shikinong korin kala nong ka ba shipho ka khot ka ba khatlai ko ong yikin ki kentien ka jing tenju kam shim langat hapi nreitang ya ka ba briu ula bansha nrei blei ulong ubala banshania ubanam sha ban tenju ya phi tam ya kata ka ba phi phimla Henry ringkat bat kata ke jing tenju un thau ya kalat ban lai khnang ba phila ban sha ya ka shithi ke baning kong ke jong pol shakinong korin ka lanong ka baning kong ka khot ka ba khat lai ka di ke jing tenju a ke jing im ke jong blei ka bang snow tho bang don kam yo blei ka jing tenju a ke jing im ke jong ni snow tho bang long ke barit bang don kam yo blei jong bon yeng hasnda jong jing im ke jong Sngowi ya kawi ka kot ka bala tho syapang ki kristan ha ka spa snem ka baning kong habaki mat e jing tenju ki ba medding habaki mat e jing syapan shitom ban habaki mat e jing jinjar habaki mat e jing ki ba bunjat na ka banta ka jinget ke jongki are ka jing duai ke jongki kalong trai ai bor yangi bangila ban ya lemba ya kini ki jing tenju ai ba mangiru hapdeng ki jing tenju kiran ki khap ke bangi ong trai wengno e kini ki jing tenju Bat ki don ruki khap ke bangi ong trai ai bor bangi la ban yaj lemba ya kini ki jing tenjo namar ba ki don ke jingthmu ka bapha na ka benta ka jingim ka jongi ka benta ka balai ka bang ni nong ruai sam urwai udwai pat kalong tip ya ka jingmot jonga trai usngau tho ko musiem udon shibon ki jingmot usngau tho ko bri udon shibon ki jingmot ka ba ki wei kim la ban tip ya u ki ba ki wei kim tip ka ei ka ba ma u perkhat bat ka ei ka jingmot hapo jong u lemda ma u ya thu ha ki wei pat lemda ma u share lem ya kita ki jingmot ki baron hapo jong u la ki badon hajan la ne ki badon hajngai usngau tho ba dei tang hang ta ki tip ya ka jingmot jong u an rei ko brio udon pat ka jingtip ka batikna bat kata kalong bau blei u tip lut ya ki jingmot ke jong u ha ka jingmot jing perkhat ke jong umla ban buri ya ki jingmot ke jong u na ki khmat ke jong blei umla ban buri ya kata ke jing perkhat ke jong u na ki khmat ke jong blei yo i kendiang bat hang ni ka bau ni unong ruai sambuang to tip ru ya ki jingmot jong ha la ka jingmot jong ha kalong ka besneu ka jingmot ke jong ha kalong ka bha la ka jingmot jong ha ka ba pen sngewbha ya me la ka jingmot jong ha ka ba pen sngau si ya me ban habau nang ban duai kumne usngau thu yala de bo don kam ban pen bek lada ka don ke jing le lat ke jing le sting ha ke jing dei ke jing ubat ublei menta lemba ka jing mot upai pat ban pen bek yala de chau blei uba em bat uba shisha Ka Ktien ke jong blei ha ke jing ruai sam ka ba khandai phusau na ka khot ka ba khat khandai ka ong ye kin ki kentien ha ka jing bon ki jing perkhat jonga hapo jonga ka jing pentingen jong me ka pen kemen ya ka mynsiem jonga sam ka ba khandai phusau ka khot ka ba khat khandai ngai ngo yo blei bonus im debet usngau thu ya ka jing dei ke jong ulempat ublei usngau thu ya la di tang kumni kumaulong
Usim ha ka buram ka jong u ka bola yo lut ki e baro. Usim ha preng shibun ki kam ki bau dei ban pendap. Henry udang don kapor ban syong ban sya bau blei un pet un kmi ya ka jingim ka jong u. Udang sya bau blei un yo i ya u tang kum ni ka maulong. Bat kini ki lai tali ki bentai ki bau usim debet ulakren. Ka pensyat bor ka jingim ka jong u ka jingedei ka jong ulam. Bat u blei. Mangiru ki para bengai. Khnang bangin san ngin roy ha ka jingim ka bakin jaman siem. Ka don kam yangi bangin yet yalade. Kadon kam yangi bangin tenju yalade. Kadon kam yangi bangin sya bau blei un yet ya ka jingim ka jongi. Yo ngila hiar ha ka jingai. Yo ngila sakma na u blei. Yo ki jing syakri blei jongi kim ai jing hun ya u. Kadon kam ya u blei baung tenju ya ka jingim ka jongi. Khnang ban perang ya ka jingedei ka jongi. Khnang bangin long ki ba bit. Ha ka jing tenju ki ba bunjat. Bangin yahat ringkat bat u blei. Bat ha ka ju ka poru. Bangin syak bau blei un yet. Bangin tip kai ka badon hapo jongi. Bau blei un yalam ingi baka jingim ka jongi. Bau blei ku bau tip ya ka jing buat berkat ka jongi. Bau tip ru ya ka jingthmu ka jongi. Hari kum ki bangit ka bangi don kam kalong. Kumba unu nong ruai sam udwai sya u blei. Ai ba mangi ru ngin tuai. Namar ha ka bangi syak bau blei utenju uyet bat ukmi yangi. Day hangta bangi sngotu ya ka dor jo ka jinget ka jongi ka dor jong ka jingya day ka jongi lembat u blei snodiau bandon ki briu ki bangi pet ni kmi ni yo i tang ya kiwei ni pet ni ya kiwei ya ka jing tolot jong kiwei ni tenjo ya kiwei andrei ka wei ni ka jing ka ba krau tam ka long bangim tip ya ladi kum ki bangai ngim yo i ya ladi kum ki bangai ka bo blei kwa bat ka bo blei u angnut ka long bagi beriu kin yo i yala dia. Bagi beriu kin pet yala dia. Bagi beriu kin tenju yala dia. Bagi yo i lagi jong ki pop bagi jing bamman ki jing bam hok ki jong ki. Bat kin pai bat show nong penim. U bala ban ma ban glet no ya kita ki pop ki jing bam hok ki jong ki. U poru ha ka shiti ki jong u ong. Tu yet pi yala dia. Ai ba mangiru ngin yet yala dia. Padeng ki jing bun kam ki jong ki. Ringin yet ya ka jingya day ka jongi lembat u blei kirku lemba ini jinga slok iba kendian na ka ktien ka ba im ka jong u blei na ka benta ka burom ka jong u amen ngin ya le chu blei ka jing tuai ku pa jingi ba pneng ya aingo ya ka ni ka ktien ka ba im ka badan bor ka jome ka ba melapun sngo pneng jongi yarap ko trai bangila ban yet ban tenju ila de khnang bangila ban san ka jinga insan ka jinglong mynsiem insan ka jinga day ka jingi lembat me wat sha ba ki ai jong ni ka berthei kin ka ano ya ka jinga day ka jingi lembat me ka pop ka jing bamman ka jingi rei trai tu yet yangi bisharingi kum ne bangilong bangila ban wan sha jan jome ki por baro jong ka jingem ka jongi ka borom ye ai shme ko pa pdiang ye kini ki jing tuai ya pan ye duai ha ka kyrteng ki jong trai u balong nong pen im jongi U Jisu Khrist amen.